Kita masa ni ki events ni ski kha ni ki jinget ho kuwei ke balong kong san na lor ke bam bat ke jing pen kre ha ke ni ke juk Mynta day ki photo booth na do ki khna ki samla bat ki bala sanru ki jusu tanat ban shondur ha ki ni ki photo booth ki bala pen kre bat pin wonder kerpang ti manga hizlu wajri ha ke ni ke program Shillong Mynta bat Mynta ngi don hang po maulai mot siar ban ye kendoi ipan borlang toy bat i zerida nengnong Kibalong kinong seng ya kani ke celestial booth Shillong ke balong ka company ke baning kong shate ha lami ngi haba pet ya ke jing punya snow ikini baro banlong ke wei ke phang ha binta ba pher katkum ke jing don kam ngisngu thu ba don kam ban don ke jing mut jing perkhat ke baklan ka jing ring dor bat am tang kata wat ki kti bani Haga kam menteri ban pin urlong yakini baro. Ban yo ki jing itu na ki shnat sorkar kum kita ki nong seng kam lejong. Kalong shisha kuwe na ki maumer ki ba kong san kum kadak jong ka jing pin scam ya ka jing tmu ka ba lasdang. Ka shlem ka ba scam na ka jila Henry kam kut tang hang ta ka kring ru shabar jela ban pen i yeki kam kiba kini ka kinhun ka tre kini ki sirnot kibala yo ki long ru ki saki kiba pin pau ya ka jing shim binta bat kiba long ru ki jing I min sim ya ka kinhun bakan yai beteng ha ka jing tre yeki kam ki jongka Kubli pi baro ni pedang subhai pi syakan ni ke program Shillong Mynta. Ti Mynta ngi don bat armut kinong seng ya ke celestial booth Shillong ipan bor toy bat i zerida nengnong. Ti kubli shibun peladan reka bangi hakan ni program. Ti kendiat chpang ni di na ke Mynta kinong pe ki jongi. Kubli shibun kong hazel bat dia ke tim ke jong pi bat filai poi lang ke jai ke jongi te ke kerteng ke jonga ke dei pan bor lang toy i kam ke jonga kali kani full time mangale photo booth but ngas dang kani nadu kesnam arjar khat pra te ngaketeng zerida event ningnong te ngade I co-founder but I manager jong ka celestial booth Shillong te mga ngamle kani full time kadi ka part time job jonga te ngahi kairu hajok kapon Kubli shibun te kumno pi poi ban perkhat man sedang ya kani kakam beningkong te kadehi ka Jingthrang ka jingkwa ka jonga ya ka bangan yo ban shondor bat ban ringdor iki bangi I kan along kata hi bang stunat ban shondor na do bangang don ki school days ki jonga te akum tu arajar khat we khat ari mat ngasdang ban shondor te hati ki por ngimpat yo iki camera ki babyang ngampat don ya digital camera ka babyang ngapenun kam di mobile phone jonga ibarat bangang don ngayu sita kata kom bangan shondur iki bangai I surrounding ki jonga kan te deina kataru ka ngamte finget e mekne ba nei tai mobile photography ki banga ngaju use itai mobile jonga ngayu ko ka award ka competition na kata ka bangai ya participate jong ko na ka department na po mi ka halya te ki ai ka award na banta kata kador ka banga job na ba ka banga ngashon na kata camera ka phone ka jonga te kata kalong ko ka jing ai ka mesim yang ai ka bangan continue ka kam shondur ka jonga but ada hadian pede nga sedang banwan pede man perkhat sada kumoi pede ka idea ka ka bangan le man kampin pher te kata kalong kata kalong ka ni photo booth ka ba PE Mynta okay to na try haman ka kam don kinong kedolenti ni kinong hikai mo ka kanugur ka kam sedang timunu ita inong kedolenti ni inong hikai yapi ya kani ka kam ka banga nga sedang hina do ba sedang ban kedolenti unta don e than mo ready ha padeng jong jingya lenti ka jonga kaman sedang mau fi ha arjar khat we arjar khat ar
But hai tu ki snem ngamdan bai thu manu bashandor manu batre machan dang duna hai tu ki por hai Shillong manu bashandor ki bande full time ya photography te ai kendo iwe ni ki an riu paunam pa Shillong atrai fi itu I lead Peter Alfred thank you te house ne marjar khat sang ai kendo ye te dinang tak istang ban yalam yang aban shandori ikin kinja landscape photography ki wildlife ki karka ba yalam ai tengah jubot I badde kata kasnem ko bangayo but first time ka camera ka digital camera ka ketiga jonga but nangta haba ngalayo ban sedang ban let bad I kumto las sedang ban hikai nga pada ban shandor sikwi pat ki kum ko wedding photography tengah sedang ban ruha ka wedding environment ke ba ngila ban ya shandori ki be tho man pensakan mau yang kasem ka jongki denang ta ka ai mesim yang mangang trish tom shu mangang wat shu ki idea te ngatrai ban ai tu ki por manong haduk mentai long ila di iwin ki nong yarap ki bakrau ba yang akan kum I ba pita kan nomor bila ai yang kata nong rem ka bas kem ba ki bangale mot kinong kin urlong wet te banginya chakaman bakan dong baik ka ba kan te dikatahi Di ka jingsham jupi ka sen ka baning kong kumno fi persang mat pen wan dore kini ya ki kani ka kam bojong pi ka baning kong gunong ban penwandor ngam don mo ka jumu kan ngoi fingas tang arja kharwi arja khadan re ngam don idea pangane nomor kadang long ka kani kawan hadian pa ki snap arja khat pra dai ti ki por ngapar khat ngong ka kat banganang ya shandur wedding kat banganang le ki wedding photography arja khat sa arja khat san khat re khat nyo nga sedang masung thu ba Shillong la sedang bun ki nong shandur bashan wedding la sedang bun ki balik ikin ki kam ki bangi ngile tengah perkat ke kaban kam pen tamai kaban kam pen skotnat iki pat ba ki bangin ne kaban long ka ba compare kan te sedang man research sedang ban wat sedang ban pet video sedang ban pet YouTube sedang ban pet na Google ki bangala ban le kaban compare kan ai ti ki por dang duna empat don chat GPT empat don ki ai tools ki ban harap ingi koloi ngi hab ban ngam jeliu ngi hab ban wat sawang nang les kelas kan skul hab pendep atau ki kam skul ki kam kelas ki jonga kate ba te kawan ka idea ka bang inde kani ka instant food tubun te habang lai kata ka idea pade ban penwani ka namar ba 4 judan balik ha Shillong 4 judan balik ha North East kalau awat 4 judan balik ki ri bejan ki celah ki bejan bat ngi bangala ban lepi example ne bangala ban persang te kadang long very new kadang long tamai bhai nga te re wat la kata kampen du men sim nga persang ba hi ban research de kata ka por banga ngayu I kumno ba ki shadi pareng kila judan kum kinde tambah kim da long popular than shu mandana mar kini ki long ki por ki bam chwa ki yat pa nomor mata nadu bawan ki digital camera nadu bawan ki phones ki kila duna kini ki photo boot ki bri kila shantor kila ni be hapo phone la ni hapo ki digital camera jungki ndre ban ong ba ikini hit ki kam duna te de kata ka por banga perkhat ngom bling mon ra beng ya kani bling mon ra beng kani om tang ha ki mall ke bangi I pareng om tang ha ki museum na ne kini ki kinja jaka pat ba ndre banwan ra ru ha ki weddings ha kini ki private events kan ki birthday ki weddings ke tengah sedang ban shnai kani ka photo booth ya kani ka classic kani ka bakam thamai ndre ka barim ka don shopok ka ba pengatrai finsa I hi ke aku video finsa recap kendian te katu ka baning kong do kani ka bakam thamai hinde ndre ka bangi modify na katu kan te he epi sedang ban pintre kam ya kedi kam hakasin ka baning kong jong pi ban pisngo kum no ha ka tu por hapor ba I ong ya thu ingi kan hayeng kum tu man sedang mo te kalong thamai ba kan ka concept te ngi ru ngim so thu manu so thu ke ru kan bi patai te namangi ngim dan background tu ma ka media te kum ba dan ini kum tu te nga shio I kini ki movies kan kini ki ha TV kum tu kan shio I kum tu wish dan kini ki photo booth akan mau ko we ka tu ka Princess Diaries te kan mau tu babai ki le shandur ko queen bat mia kum tu photo booth yo itu idor am Masyutip kum ta kan ban yo kita kidor kadang kata ka photo booth hande kumno ban shna kumno ban penwandur kumno ban le kitu baro tengam sotho kan te hapo biya thu ini mai hi le ki research deki benai te kumbi ong deki hapo bi tang le college ti le kita ke te long ka shim pakai ka boru te deki benai le research kum tu hadian kum tu di shna hi kini ki photo booth kum tu
dah kalau wandur kata dah lawan tak pada ketuka structure kan joka photo booth di lapun i bas long kum tam ye sesung thuk kan dia nang ta ke photo booth kala dan ke hang tu kapor dia ngimi thuk pa dia yanu ban sedang tu ya kena ke photo booth long men bu hai shot ning kong namar ba kum bi ong kadang long thamai ba kena ke concept kan hane Shillong ni especially ka long thamai ba dia ngimi thuk inu yanu ke long pada ba i kumbaya lam nanti ubleh mo I ngi itu ini ba Desmond Sunday di Bishop Drive dia itu ngi itu ya i pan bor ya thu kan i ong ba ni don kene ka photo booth kum tu ngi kwa kai mo ban bo he ki jakan maybe badan babun brio bikila ban chandur kum tu bikin yo kita kini ki memories kan kum tu dia ma i pin itu ngi pre ki Opus Productions tengi long ni angu bah ke nyu blay na benta jangki na madi na maki tingi sa yo ban sedang kini ki baro te na Opus Productions pre kadan ke ma ki man ka snam dan Shillong Autumn Festival te maki ke ki ba ngathar maki ru ki ashu respect kum tu kim tip shapang ne ka photo booth ki bo la ka bo te kata ka first event ke bangi bo han to te nang tu hi pade kan sa one itu I first client jangi na benta ki weddings ni sayo nang tu hi te kata itu ila di ke limba ka to ka festival thì cái này cái đơn cam này cái board berkat ban ring door ban pin one door day long creativity thì cũng lúc pin themai cái này cái cam cho phi na cái Porsche cái por akan ni ka generation ka pemerintah hi ban ka por ka start ki tiar kitar ki ya start ki mi thmai man jan man ki banai te ban ong bangin be nginum la daleleru lengi persang hi ban ya kat kum ka por kan menta ngila introduce ya kan ye next month maybe next few months pada ngi introduce no ka bakam pair kendian kumbang ong fingi don katukat ni ki photo booth kumni tangkan ye ring don ki open air don ki merah ni persang banyak sesih gitu pada ni persang banyak sih kanam ki brekin kini I balong pair kamlong new bot ki kwa ban le tengi persang hi ban be kat kum ka poru te kawai ru ba ni persang ban le mdi tang bangi ngam tang hakani ka photo booth ni le tru shi ki benta ki entertainment kum ki 360 video ni le kum ki sound ki light ni ai lang te long kata kawai kaliang ru ka company up jai ngi namar kini teng don ki banum kwa than mele tang ka photo booth ki kwa ban le 360 ki kwa ban le sound ki kwa ban le light ki kwa ban le ki sparks ki smoke ki bangi don kita ki services ki bangi ai ting ngila ban le tru ling ba gitu hoi ki kita ki tiar mo ni ki mediums ki people don kam ban chna ya kani ka photo booth ya ka photo booth hi te ki bon ki tiar ki bangi issue import ben ma la long ba ki bon na bar ken namar ki khamduna mensuali te apor bang dang sedang kimpat don ki tiar kum ki nation ye ken te sugi ki sedang ban wan andre ban sedang ye kan hi te ki debit fi hi kalong structure kalong be da kadiang kalong be ngi le hi ki lights ngi le hi to tingi ni penwan ni kini ki ha ye kini ki lights ki ngi perkhat ngi design ngi draw ngi long kom ta kan long ndi pangi le hi lut na dong shidong lengi don ki nong yarap ngi ban penwan ru kan long ki mystery ki ban yarap ban shna lam ngi te kita hi bar ka shong hi ka plan ka jong phi ya ka blueprint ka ba phi phile kan na ban ta ban penwan dur ya kan ne kumne thì dong hakani ka perthai kar du kam ta ke ek Jingurlong ka PPO na ying kam tam bakani ka long ka ek bat mai ha ka tu ka por mo kadai ka na yek aku tu ko porte ko easily long kimdan besong thu ya ka idea tengaruk ngala daud ni ko ong mat kani kan position no nomor ba ngai thu itur umtip besong thu yang beli ko tayo splup bisa kai nomor aku tu ko por ban ong ban pelut dikilak kam de ka besong ngadang le kelas sila dia ngadon saving patong kandiat badang ayo scholarship dan adang ayo nak tu bang lichendor wedding te ngasih gitu badru na ying ki yarap ba ban long ban support yang wala da kim tip kata ke bang ngamut ban le de ki slur ban ong ba indon rengkat ba pi kam tam balada ke financial ke bang ngam don kan nala de kin yarap yang te dia tu ko por ba ngasdang ban smok thu ka jinglut ka jingksan ka jinglut ksan ka no ban penwan duri kini kan ban super khat ka suk mo re ban penwan duri ka kalong ka ek kham tam ti ki por bam pat don ki ban ong ban la ban yo
easy kan ban yuk dak basuk ini kita ban thiet kan te tu kapor te ngap ban research ngap ban tang bang ngile kita ru ka jung lut kelawan te ngap ban siu gitu gibre ban ra ban bene kum tan dong sidong te na yeng hi kila kershan borba hi yengi yanga ya ka tim ka jonga bar ko we hadu kene klimat ka pementa nam de hi na yeng nam de hi na family te na thrai nomlong hi kum ne bangilong menta mo akan ma tu ba ngilet ini ka autumn festival ru kum tu badang ngirai khana ba tu mo ni college di banyak hi kum tu ka festival te empat julet te momen menuru Henry imi pa jong panbor ini kia don lang bet kita nang kilit man even the village man chang thai pin ibe thai ime pa jong kini don lang bet pa jong ai trikam sarkar tamba teng mas hoi tri la pep na ni mas hoi tri la wan ban ra bingi nomor kali ngim pa don man ra kita ki he tingya ban thap ki kali ber nyap thap ar lai ti kali teng kajing lej bajengai teng proses sing la bampor bet te ki long ki ai met bal min sim kan makershan kade kata le buon kita ki dei ban bu kita ki but keleng jingat lenti kan ngasrai fika long ka kam dei hi ka basuk bila ya ling babun ki jinge te ki jinge ki ba phi sham ha long na du ka basedang ha du menta ki jinge te kindon be hi akinu ki kamma perkhat ya kata te tamba nismo you blay nomor ba da bangi mat kinu ki jinge ro kadon be pat kalat kelenti ngi namo bengin lat ken te ki jinge ka bani kong ka ma fi ka de ka pisahi ka financial hi kebangi tentang ni soban give up na nomor blay nim don shu ane ni nomla ban penyo kata te kita ki jing andre banong bangin kita ki long ki daw pa ki mau jun thut ini bangin nom let bangin nom tur sak phrang pade kamlong kamde ken kumta dan ni persang ba hi ni persang ba ka kat ka bangin la ban ya cha khamat ban mahat kilat kilenti ni la yo jingerap na kat tu kat ni ki mau fi ki don ki competition ki banganga job ayo ni gitu kadon ki competition ke bangin ang syo ru naka prime ka tur klai rap shiboni ni bangin seng ni kan ka kam ka jongi menta bangin penihare ka tenang tade ngi persang ban naka kam hi baka kani ka ay ngi hi baka penmi naka taru ni persang ban pentelun susu ban penwanra susu ki batmai kumta ta long kumbang ipet menta la pon bha kini ki kani ka jat kam kala roi bala mi bha ki jinge le lim ni ki challenges ki ba phi sham but kumbu phile ban nang penyari ka kam le jong ti ki challenges kumbi ong ipan bor ki bon bet mo ti kumbu fi ong ki la bon ma ki photo booth kai men ta ki por Shillong bon bha ti hapo badang sedang kum tu ngidar bita mengi ti ka market uka ka he bah kan ti hadian kum tu ki lawan ki dangwan ki photo booth kum tu kan long ki ber ki la stang so thop te kum no ka long ti katai ka way competition te competition pade hangi kam long ka ban bengin do men sem no te ba ki way ki la ya wan ngim yo sho kum tu namar ba ka competition hi ka pen long ngi bengin ngin le khamba te ngin tre khamba shu de ko me ka team jongi bar ko we ru em de ta yangi ka team jongi ngi shit ong ba long ka che bengi le ki weddings ne ki birthdays ne ki events ki ngin I with the best dia nama nagatu ka competition hi ko ben tre khamba shu kan kum tu te kata hi competition run ri ka kamde pre ka ka bangi ni hapshim negatively no kan re ho ka pen bah shu engi pre kan ho bengin tre khamba shu ti ki kintin mo ki kintin kerpang kwa ban ai na ka benta ki nong pet ki jongi nanga shibet ngadon ke dia we ban ong ma abangi lasdang ya kani ka kam ni don shibon ki jing le pat nganget hi ba iwi piwe ni ki bapet ya kani ka video kani ka por kani ka interview ko jongi lada kita sedang bane kan ko kam la ni kala don padeng jo ko jongi identity ko jong ki ka kam kan ma ba ni don no kershan bukrau kata long boleh ba ju don kat bangi ki por paro baladangi ngla persang ban wat kilat kilenti di kiwi kilat kiwi kilenti ho ngla ban yo andre ha bangi don ka jingai ke baskem ko jingai ba la da ubli la ker khui ngi ka ni ka kam ka bangi don kom ne ubli hi un ni rap ingi ban pendap de un pen ra ingi ki customer ki jingai un ra ik ni ki bru ki ban ya tengku ban ni pen ya trikam ya ka ni ka kam ka bangi don bod unum e no dalilai
te wat num du jingkermen wat num ong ba finom la da ka de ka pisah ada de ka jingsham jongpi ka jingem ko jongpi ka yeng ka sam ko jongpi kita oi kinwan bet ngim ong bang kinwan bet henrei ka de pi bat ba pin menum perkhat ba kita ki kinong ki mau chung thut e pi henrei persang ba kita ki berkhoi ki ba ppsm kinlong ki ban pen scam pi ban pen clunch show e pi te ba pin khnang la ban ai ka ba bado mdei tanda benta jong pi shimat henrei nam ta ka ri ba ka jai ban re ko jong hi nam ta ki perlo par jor ke jong ki ba fi ai ka kam ka jam ye ki kanong ko jing ker khu ye ki lang ye barok khat i ken Ngati kam di ka jingkren ka jonga lene ka dika kam di ka quote ka jonga mo Henry nga shit yet pai ni i verse na ka ktin ka jo play ba ong watch why ka hima ka jo play ba ka ho ka jong ka ti ki baro an sa ai happy te ngalak ban kan chpang ka jingtrish tom ngalak ban kan chpang ka dedication ki bangi longi don ke po badang sedang ba hadu mentaru Henry ngas ngoba klem long dadi bingin bo yo blay kamat chung kita ke baro em kam mentoi te ke kata te kum ka team ru ngi shit don ke ne ka moto kan bangi shit ong ba da ka kti nong wengi ong celestial boot Shillong is from him and for him kamot ba ke ne ka business hi ka bangi don ke de na u ba ke de na benta jong u kan te kata tang kata hi nga ong ba long watch ka hima ka jong blay ti wat kuslai tiang mo ke baro an sa ai happy Te kublishi bon gitu ki kenten kerpang. Te kublai ru pelak por ka pelak kenang ka por sampai ban don dekat bangi ha kan ka program tak kasini. Lishibuni Te parlok hangning yu I ban yai ne ha ka kam don kam ya ka jing sani ka jing minot bat ka jing yai sha. Wat langi mat bon ki jing bat ki ding pen kiang hapdeng ngi dai ban ya chakmat bangin poi sha kathong kenang bakani ka la ban penlong yangi kum kalat kamai te manga hazel wajri ha kani ka program Shillong Mynta tat hadu bang de sham ki ha ko ka program kublai yapi baro